Kubor nakaslem jong unongsan hima. Kabuches Association of Meghalaya kalapensyay ba amdan satya ka jingkiudor ka do masi henrei kani bit kumju kumba judi bat kani ka seng kinong odo kalamanai kinong patha YouTube kiba penpriang khubor lamler bakan le da kabating kat kumki kendon joka an haba pensyay sikipat ba amdan satya ka jingpen kiudor ya ka do masi u president ka BAM uba Esron Marwen uloong ba kidan kiba penpriang ha YouTube baka dor ka do masi ka dei praspa tingka shikilo Henry kani kadai ka hamsaya ka batmu ban penher ya ka yo do masi khanang baki pat ba ki nam thiet kat ba ka jing shisha ka long ba ka dor ka do masi ka khlam ki yo ne kala bat kani abi kumju kumba julong baro shikata ulong bana ka leng ka sor karu kala pensyai ba ka long ka basngan ban bam do masi bat amde ban ngai iki ba persyang ban pen kol marjing mod iki nong bam do kani ka long ka jing pensyai na kunta ka pat ba halor ka jinglong jingman jong ne jing dedo jongi balami ka we ka kubor hamsaya ba kador do jong ka jingde do ma jong ka do masi kalakiu te henrei ngina kaliang keseng jong bucho asian melia ban ngana kaliang kum presiden ko am pensyai pai ba kador do masi ka khem la kala kum baju ya dia na kapor kum tahi kadang ya ine bat khem dan kanu ka jingkela bat kaning ko ban kentui pai ba kemde ban ngej ya kum gini gijat kubor hamsaya ne kling keting ap kabakwa ban penjot penpra ya kani kejingede jungi kinong didok masi bat kipat ba hoi kala bandon kanu kejing di kita kidok kila bende kidok paket henrei kani kejing didok ba kipat ba baro kitip yangi baki ji didok kum baju didok man kapor kam semdon kanu kejing pengkiudor lani kejing penherdor kadai baik tangka dor baju di man kapor tinggi ketui pat baru bakim day ban ngek kulmar kini kubor kenang bakani kejing day jungi kan scam bat kenang yai scam nang ni sakmat bat sakawai ru kalong ka basung tenat adu kata bana kaliang minister jong ka tenat battery department ladre pencai hakan ni katu kan ni sngi menswa ba kalalong sengan ban bam ya kedo seniang do masih do kha bat kum ter te na kaliang jungi rung kentui pat ba sai sien ba kin ai lem ka jing trailang dak bathit ya kedo masih nang ni sakmat dak jing sengan om shu dak jing artatien uba Esron ulay tho baka dor ka dei sanspa tingka shikilo ka do shiing bat ka do met ka dei rius pa tingka shikilo kumbalong baro shikata klem jingkela menta kumujia di hina kapor ka dei sanspa ka dor do ka do shiing tetang ka do met sudah ka dei rius pa te kata hi baro hi pat ba utip bat kam semdon hiru ka jingkela hakanu ka dor ka ba ngia pengkela bat kador hi keban kelaru kande ka jing pengkel kade jing pentip na ka ocean om na kiru pat ba ne na kilat patai kobor ba syukwa ban pensneu ban penjot ya kane ka kam jungi kumta ka seng kinong addo kalabu ik jing mana ye kinong pathai ki ba klem tip ik jing shisha ndai ki ba penting ko tempan ye kinong ba bat kum ye kini na kaliang ka seng kan sale ka badan kam kat kum ka an ngi na kaliang ka seng menta namar ba man ba ai skilat pathai kubor ngi ai be skini ba bar ko ki pat ba kentem leng ba nong san hima leng ba sholong mil bat ki ter ki ba upat ba ula accept ya ki kum kita ki nong pathai kubor ki pat ba ki la ban ngen te ngi rung ibu menta ka jing mana ya kini ki nong ai pathai kubor ki bam tip ya ka tenrai ki bam tip ya ka jing shisha bakin sobha banam penmi syu ikini kubor hamsaya tang ban penting kho tempan ya ki pat ba ban thiet ya do ban ngi kum nak leng ka sengru ngibu kejing mana baladadon kinu ki nong ai kot kubor lani ki nong pen bana pat ba klem da yo kejing bet ngi kum ka seng ngim ban se nak leng ka sengru ngin sale ka badon kam bless you halor ka jingdon kam masi ban sho do uba Esron ulay thu ba khamen chwa na du ba mi ka an ha asam ka ba perking banwan ra masi kadan ka jingduna ki masi nei lala ban pendap ya ka jingdan kam masi da ka bayo ne ki nong ri masi ki bana ka ni hi ka jella ulong ba khamen chwa kadang biang ka yo ka jingdan kam masi ka long kumba lai hajar tali shita yo nei menta ka jingdan kam ka long khat san spa tali bat hapo ar hajar tali shita yo nakapor sa kapor bon sekali kata ba kani ka jing duna jong kamasi ban oddo
hoi ngiduna namar balai nadu bami ketu ka Assam Prevention of Animal ka Animal Prevention Quality of Animals Act Assam hoi kala don ke jing duna Henry wala kataru kidang don ni kimar na kejela jungi kibang ye thiet nadu ba lakhang ka Assam monwan ra kimar na sabar te ngidang yo kimar hadu menta ban yo dia gidukan jungi hoi akapor menswa ngidang klan karukom dido om duna ya kalai hajar telis tayo ngidon kam Henry ya mentahi ba ngila duna ba karukom penia ya kani karukom dido ko jongi dak kumno khatsan spa hapo arjar kumtahi tayo ngidon kam